U rangabgul ba kynsa jong ka Cabo Verde u la ïoh ïa ka jingïaroh ha ka jingïalehkai mynne ka sngi ruh, kaba dei ka jingïalehkai kaba khatduh jong ka Cabo Verde hadien ba ka la shah rem noh ha ka jingïalehkai jong ka round kaba 32 ha ka ri Argentina, kata da 3 gol la 2. Ki riewieid football na kylleng jong ka pyrthei ki la ai ka jingïaroh ïa katei ka ri namar ba ka don ïa ka mynsiem ïakhun naduh ba sdang ka jingïalehkai jong ka kla step haduh ban kut ka jingïalehkai ha ka extra time, ha kaba ki la ong ba wat la da ka la shah rem, hynrei ki la jop pat ha ka mynsiem namar ba ki don ïa kata ka mynsiem ban ïakhun ha kane ka jingïalehkai jong ka round kaba 32. Lyngba ka jinglah ban ïalehkai bha jong ka Cabo Verde naduh ka jingïalehkai ha ka group stage haduh ka jingïalehkai kaba mynne mynstep jong ka round kaba 32, ka la pynpaw nam ïa katei ka ri namar bun hi ki riew paidbah kim tip shano katei ka ri ka don. Bad mynta baroh ki la tip ba ka Cabo Verde ka don haei. U Vozinha u la lah ban ïalehkai bha ha ka jingïalehkai kaba mynne mynstep ruh, ha kaba u la lah ban khanglad ïa shibun tylli ki bol kiba la dei ban rung sha gol. Hynrei u Vozinha u la lah ban khanglad wat ki bol kiba la shoot da u Lionel Messi lyngba ka free kick kiba la dei ban rung. Hynrei u Vozinha u la lah ban khanglad ïa kitei ki bol kiba la shoot da u Lionel Messi. Na ka liang jong ki nongkyrshan jong ka ri Argentina ruh ki la ai ka jingïaroh ïa katei ka ri namar ba ka la lah ban ïalehkai bha da shisha ha ka jingïalehkai pyrshah ka ri Argentina. Hadien ba la kut ka jingïalehkai, u goalkeeper jong ka Cabo Verde, u Vozinha, u la ïohi ba ki player ki la dap da ka mynsiem kaba sngewsih, hynrei u la leit sha ki ban pyntngen bad u la ong ba ngi la lah shisha ban ïalehkai bha bad ka pyrthei hi baroh kawei ka la sakhi ïa kata. Hadien ba la kut ka jingïalehkai ruh, u Vozinha u la leit sha u Messi, ha kaba u Messi u la kdup bad khublei ïa u bad u la ong ruh kine ki kyntien, "You are great. Your people should be proud of you. That was incredible for me," u la ong Messi ïa u Vozinha. Ha kaba u Vozinha u la ong, hadien ba nga la ïohsngew ïa kine ki kyntien na u Lionel Messi, ki long ki kyntien kiba ai mynsiem ïa nga, ha kaba nga la ai khublei ïa u Messi bad nga la ong, "Thank you Leo, you are the best." Bad hadien kata u la pan ruh ïa ka jersey na u Lionel Messi, ha kaba u Lionel Messi u la ong ba un sa ai ïa u hapoh tunnel hadien ba la kut ka interview. To ngin sa ïashem pat ha kiwei pat ki khubor kiban sa wan. Khublei shibun.